Ekor Kapatisi TV. Ya kamet jong ki Ngut kirang ba ki balayap nakada ku jingja accident ka balaja minhin kamian jong ka santri urisa arja pusan la Pynkit no na civil hospital Nongpoh jaka ka bakisa kata ya usan bird and moment ubade unongnya kali jong ka district sports office la Pynkit no sha resubel para not Garo Hills district but ya kamet jong usmat sangma la Pynkit no sha ampati lawan kit ya kamen daki bahayang asam jongki hadin baladep banle ya ka postmortem but hadin baki pulit kira pendam ya ki kam ki jongki kuman shimpikin mau hangni ba ka jingja accident kalaja hakapor ba usanbird and moment haringkat berki palok jongu kimi na Nongpoh banle Shnong banle shaw ya ka district sports officer jong ka North Garo Hills ka kong Linza Fenis Hendrei hamar baki poi ha saw nong kharai ka trok ka ba penherstet ba kala rengko na surok ba bat kala lek dan rat ya ka bolero ka baki Shong kite ki langun haduk ba ka bolero kala prapum kat kum jing yo lum jingtip la yo jingtip ba usmat sangma ubala khlat hakate ki jingja udai driver jokatan district agriculture officer resubel para uba Victor Kharbuki na kalyang jo umukul sangma unong ya lam jong kalyang persha ubadeiru MLA ka ampati ula penpau ya ka jingsngsi halo ka jingdu no ya ka mensiem jki Ngut kirang ba bat ha ka jo ka por ula penpau ru ya ka jingsongkhya halo ka jingnang jur ki kam accident ha ki surok ba tang namar kinong nya claim akor jong ki driver ki badan hap deng jingbu a kian Bako chungi jungpa ba adakpa sanikba depanthi sanikba chawari ya somoni bako rangkate kopa somoni bako wama kona thangni jagi ko Pidan dukan marbam ndai compare la ka bared ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki we ni pishat roti shat cake bat ki we na ka benta ka koi ka khya jong ki pat ba nong bam nong di pat ba phinyo ka jing shania naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala ithu da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arjar henriu link back section lai poi iwe kamde ka ba bapinyo ek license pila ban apply ko online link back website fastcus.fssai.gov.in da ka pi hap an upload ru teki kod kisla badan kam kat kum ka jajing kam jong pi pila ru banyak kendo yaki designated officers lani food safety officers ke badan hak office terekam jong u lani ke district medical and health officer habaro ke district ke badan hamigalaya lat no tang is khasi hers pila ban let bed yak office terekam jongki ka commissionerate of food safety ke badan halowa lachumya naka benta ka kot kakya kinong bam nong di lawan Rashapi daga Commissionerate of Food Safety, Government of Meghalaya, Bat Balakirshan daga Food Safety and Standards Authority of India.